Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka Bharatiya Janata Party hakani ke jela ka Kermen baka jingtung Presiden Dau Pastor Hari Bhoi District kanang penplan shushu ya kani ke seng ka babat ya ka borsen syar hagari India barok kawai. U Presiden joga BJP hakani ke jela uba Ernest Mauri. Ula penpau baka jingtung Presiden Dau Pastor Hari Bhoi kan pensyairu ya ki jengmut jeng perkat jeng kipat ba ki babaro sekata ki jutharai sniu ya ka parti BJP kum ka parti Persya Kristan. Hakawai pat kaliang ula ong baka jing pet seng jong ki katto kat ningut na rilom garo kanom kata satya ya kani ka seng nrei kanang penplan shushu na baka jing pet jong ki ka plelat ya ka parti bantung da ki wei pat ki brio ki badon ka jing tibet bat ka jing shampang. Hakawai dei bat ka jing tung presiden po Hari Bhoi District na kwa ban pensyai sefiki lat patai kubor haswa mengen simti kumu state president Contoh BJP yang bawa ke state ke jongi, haka kat flatrik bu benai beningkong, jong ni usnen pemerintah. Nang tina po Delhi, na po na ka organisation, kila ai ya ka jingta, siapa ke state ke jongi, bangin conduct ya ka election, banjit ya ki district president, ke beningkong ni kata, kat kum jong ke parti. But hagani ka jing jit ya ki district president ngilabu ya u election in charge kada ya iba dip bagi ko iba ji elindo ideu state election in charge but lamba chung iba ji elindo ila jit pat ya ki returning officer ban pha ban le chaporo ki district ban jit yo president pertamai but hangthe ha Hari Bhoi iba ji elindo ila jit iba basai lang khongwer iba de jang setri ju state hakat kopor haka body ke barim ban lech Hari Bhoi ban longkum uta returning officer ban jit ya president batamai hanrei hadin mangala shifti mangaku state president kamdon ka kwat kasla ka basai namar kadon ke kriteria bangai ban pendap di ka form ka bala prescribe ban pendap namar kum bapitip haka BJP ngidon artli ke komjet ikinong kitka kawai kadai daga kabangi ongka secret ballot kabangi hap ya tap daga board bat kawai bat kadai kabangi shu nominate ni hangne barha India hi bro kawai ni le daga neka bangi shu nominate haba nominate kamot dai ban don way na ki member ban propose but way pat ban second but kadai kata ko komon penyai hangne ngimdon kata ka kot ban pensya Hari Bhoi baka don kum kata but ka kriteria ro kolong kum de uno uban syajit kum district president udai bandai u primary member ka point ka benikong but hadin kata pat udai bandai u active member tang kita ki belum eligible ban sim kum uta unong kikam ka district hanre ke basusi Hari Bhoi khamdon kum kata na kadao ya kani ka election kabala pelong Hari Bhoi lamba ka jinglong returning officer chung iba basalang khongwir ngala declare ka ba kani non unemployed namar makam don ki kot kisah tena ka daw na ku president ladep ban ai ka jing pentip sya ki bor ki bahlor se ki noyam ngejungi bat kila ai nga construction ba phi lum ye ki member chung Hari Bhoi ki barim ba ki bathamai bat pek kata kriteria ni bandon kini belum ki aktif member bat kidei bandon ki primary member ka benikong bat nalale ai kata bat ngala syam ba kilafa ai ki kerteng kumba lainut sabut bat nasyam na pedang kini kidei pastor Priswell penar bagi mo pastor Reverend Priswell penar ilong ibabit na pedang kita ban simti kum state president kum district president Chong Hari Bhoi na kaliang chunga ngala notify bat na kaliang chung pastor ru ila jet ye kinong kikam chong ka Hari Bhoi district bat ila summit changa bat naru ala approve bat na sukmen ba haka BJP pitip hi boro khoi kran ba kadai ka parti ka ba Persya ki Kristan bat kumtai hanrei ban pen sisai kane na kalian ko chung ka BJP kum ka parti ngimdon kum kata kamdon kata ka caste creed and religion ngi sim ya bor khoi ngasmo
ba ngalong bodon bok hakapor ka ba ngabat kum state president ngayo yo weno pastor bla som thai I pastor napo anang thi bangi khot it noi pastor yu penar ba ila priang yang jing terwa ko jonga kum state president ba nila penskemi I ba in long district president jongkari boy district ngalek skam lengba kajialam jong I pastor Friswell penar ba ka parti hapo riboy district kan kiu bat kan long ke parti ke ba don ke jingkermen hak election ke banwan lembah ke jing trish tom jong I namari long very experience ila tray ye ke kam jong blay ila ye kendo e kibrio sisa ke parti long berembok bayo kum I lembah ke jing don ke jong I bakani ke jing keno ke jing kren jong kibrio ke BJP kanong don show hapo hak tiga district bat nakwa aru ban kren sipai ba barok ni keno e kata Henry menta ke sorkar NDA lembaga jingaram chung Prime Minister Narendra Modi kala don endorsemen nampak jo so ke don kata jingjia bagi khang yenu bande I mane la ne ban don kum kata jingkhang kani ke jingkeno la ka don kum kata ka don ke jingsisha to ha we dei bat ka Garoils kumba pile I lami apo ki lat patai ko bor hantai la don laibut ki resign kata ka dei u John Manar bodai state vice president bo in charge ka South Carolina but ladon pak saarbut ki district president kata kadai u umilo ke sangma napo ka North district but u Ujjol sangma bodai napo Tura district nakam pat yo priang ya ka city ke bakila ikam officially but kiklam mail rusana hanrei kalong ke pas lolong pat kipa aki wasok fi ha jing shisha ki deban lek kat kum ko protokol kat kum kom ka kendon ban pha yak si thi sanga kum state president ban tip ba na kano ka daw ba kim na su ban trekam ka parti andai nga si po wasok bat kawai hadin ba kami isa ka press na ga yang jonga kum state president nam bangse ban react no ikani bat namar ba kawai kalong uni u John Manar ulum ya ka meeting jong baro ki district president po Garoils ka point ke beringkong ulak penkhen kalong ya ka COVID-19 pitip kani ka por ngimsya ban yulum pat ba iha ban maintain ka social distance iha ban deng ya ka mas henry ulum meeting haba kaliang jong nga yo so ita tang la pensenge but ubriong suto ikini ki cimbakla ki jongu namar ka party ngidon ka lain u in charge jong ka wege district umla ban ni meeting sing wege district kan ke jingbet junga kum state president ni follow the protocol ni don ka guideline kumnu bande ya kata ki kam khoi ha bede ba ka party tele se kadena takadau ubre usu tho udon ka jingbakla usyek tim but u resign ha ka wasa dan kalian ke junga namar bakala mi sepi press tela pau ba ngambang se ba ngan le e ko don kam namar ki district ki don kam ki district president Andai ngilong ki bedon bok, hang thia po Tura ngiyo ya retired MCS pila I ka kot bor, but kumju ru ha po North Garoils utu bodai general secretary jong ka to district ngala promote mo u kum u district president u John Bosco moment. Dan ngakerman ru lemba ka jing pentemai kini no kikam baka parti po Garo kan nang khan but ngan ong yapi ngakren hakani ka por ba mata. Don Shibun ki officer ki engineer, ki doktor, ki bakwa ban join ke parti. Lamba ka jing I lo jong hi ka parti, ka pedi bang yo ya kalak, yo ya kabu, banon ra ki brio ki ba train nam ta ka parti. Ki badon shisha kata ka cumut ke maskem ban train nam ta ka parti, bangin job in election, bangin wan ra ka sarkar, ka banon ra ka roy pa.